Ni Bangla te man te dang por Pakistan te ma. Te ngi wan te por East Pakistan. Te la pila hala u Sheikh Mujibur la ka por ka la bud ki. Te la chok u Sheikh Mujibur. Te man ka Pakistan man. Te man ïa sit. La ïa sit ïa wan phet sha India. La phet sha India, la pon India, nia kania te man te training. Te man hut kine ka India de. Hut kine ka India, hut kine u Sheikh Mujibur. La training, la te la pass training, la te phah kri ïa u Sheikh hapoh Pakistan. Ne ïa sit sha te. Kembang ne sipai India. Te haduh man, haduh shin sap no, te ngi ïa leh te. Te haduh chop, la chop man. Bangladesh, Bangladesh. Snem, haduh snem, haduh. Haduh snem phi la don? Ïa, ka por 13 snem. La join. Mynta pat haduh snem? Kane trai 70 snem. 70 snem. Snem na shong thait phi kum sipai. Te shu la jop ka, ta shu la kut ka thma. Kumno la shong hin. Poi pyrkhat ïa ba kin kan leh ka sorkar kumne ka ha. To ba la shu shong noh ka shi ïing. Hadien kumto ma phi hadien ba ki kane ka seng ka la jop. Te mut ka wad kine ki sipai baroh. Te i pa jong nga i ki wad TV khubor kumto. Te sa tip i wan wad tu para khadduh ka. Shong sa i shano sha Bangla. Sha Bangla i sa. Shnong ino? Ha shnong Balarma. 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 Em katno ïing Khasi ta? Balarma sa shi ranphew, 60. Katno ngut atu ba snem ba phi leit ba phi don katno ngut Khasi kiba leit lang? Ïa rung lang. Don lang. Ai, ai. Khyndai ngut. Khyndai ngut. Khyndai ngut. Kami yang. Nano, kiba nano? Nano, nano, nano. Press nama ni. Press nama sa. Ya. Press nama. Jadi bana shnong ini. Station ko. Ano ka basa bi? Pala. Pala. Ong ine, ine na morong ka. Ini. Dang kata ka por. Kata ka por isa sita. Oh, hadien iya kena. Hadien iya. Oh, kena ka morong tang ka dei morong tang mut ka ka kian morong tang. Te long phi kum u khian sah phi hangne? Ïa, sah. I pa sah ïa sha Bangla? Sah sha Bangla. Ale nu ïa ïa shane? Ngi la sah sha la synshar ngi na ka shnong Balarma. Shuwa ka Balarma dei ka shnong Mangi. Dei Mangi Montri. Ka la sah beit sha te. Hadien ba la i na ka liang jong nga khun la shen la heh. Lei wat pa. Hadien wan pa i pa sha. Sha te dei sah marwei. Baroh shi para phi don? Don hynriew. Sa baroh shi. Ym bi don shi Bangladesh. Ka sorkar Bangladesh ka wad lang ne me kita kiba ïa leit lang ba ine por ba leit khoh. Ka wad tang ba ki la ïap. Ki dang im sa tang i pa. Batai ïa mo ïa sa ïa lang phi non o phi ki para phi sha Bangla. Phi ko, okay, phi sha. Long para ma kumba long shi ki lai ngut te. Shi Bangla don ki lai ngut. Na ka liang jong nga shane don ba to kawei para kynthei. Nang kano ka daw ba phi hap ïa sah phi shane jong pa phi bynta para phi sah ïa sha Bangla. Ka daw te long ba mynshuwa wi long ni na ka liang i mei wan buh skur noh shane. Te wan buh skur bad nga bad ka para ba heh. Te ngi sah lang noh shane bad mama. Te ngi mei phi em sha Bangla? Ngi mei sha Bangla. Te pa long ngi mei ruh ïa lang noh shane. Sah lang noh ni. Te ngi pa phi tia rep kam noh sha te. Ngi pa sha te shu shong beit ïa te. Em ka jaka kaba ai ka sorkar ngi khyndiat sah ïa te. Te da jaka la dei ka jaka hi Rep lakor. Rep lakor. Mut kane ka jong ai kane ka sorkar Bangla dei. Sdang ka dei snem ngi noh. Sa 2012 ma pa. Sa mar 2010 da dim, shi snem snem dim noh. Ta kumta 2012. Sdang kane ka jingai. Sdang kane ka jingai. Kum ka bai bam. Pension. Bai bam mo. Tenti ïoh ngi katno shi bnai. Mynshuwa ïoh ngi kata ba ai sdang ai 2000. Hadien dap kato kane kiew ban 6000. Tenti ïa te la poi 20 ka. 20,000. Mano bnai poi beit. Mano. Han. Wan phi du chapoh India. Kata ai shi ha kana kana ba sa de. De bor chapoh India wan. Wan phi. Ano. Nane wan peit ne. Man peit puji. Ko ba ïaleh thma phi sai ïa phi ïa ïoh i kyrwit ïa siat na kumno. Ïa siat. Ha. Na dang na. Ka ïoh pynlem ïa u spy. Ka nongut na ïoh. Nongshun. Kan to kan. Ka ïa sip mi ïa. Ha. Kon to thaw shu. Oh. Katno bnai phi don, khyndai bnai? Khyndai bnai ki jingïaleh. Bangladesh. Ata ha u spy India. Spy India ïarap. Ïap. Don em ne ba leit lang bad phi kiba ïap hapoh ba thma? Don ba ïap lang hapoh ba leit thma? Ha. Ym dei Khasi. Khasi ba ïap hi. Slem. Khyndai ngut mo kiba ïaleit lang Khasi bad phi? Phim tieng, ong, ha por ba ïa thma phim tieng, ba phi siat briew ba tur. Ka por ïaleh thma. Kiew ka ding. U briew ym ju thuh shuh ruh u briew. Mut u syiar. Shu, ne siat ki da to, ïa siat. Kata ka mynsiem shu ong tur, tur, tur shaphrang. Ne em ka mynsiem shu ong ran ni. Ran ni. Nu teng, sbi teng. Tur wei. Phi kynmaw uei u nongïalam jong ka kynhun jong phi? Dkha. Sorry, phi tip kynmaw kyrteng. Kynmaw. Lelang hi. Sujat. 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 Ta u nongïalam jong phi. Sujat. Kumno phi don lang bad kita Khasi juh? Khasi Dkhar juh. Katno bnai hap da training phi? Ar bnai. Katno tylli ki jait suloi nang phi siat? Siat kita ko rifle. Kata ko SLR, sten gun, machine gun. Training phi sha Silchar? Training sha Silchar Duar Wan. Sha Pohkhlaw. Te phi nu kwah phin ïa sah shane sha Mawryngkang em lang nu khian? Ma shu ko. Men. Ban citizenship na India, ïa sha India wan wang na. Ding em jong mut phin ïa long nong India noh, nti namar sah phi ha Bangla. Jingmut em beit. Em khian. Em. Kum ka jaka phi don nti tang kaba ai ka sorkar Bangladesh. Kaba ai ka zet. Zet loko. Ka jaka. Em ka shi spah, spah tam. Ekor. Khasi ba shong te kim ju shah pyndik ha kiwei kiwei jait mynta. Dkhar sha Bangla. Sha ba shong. Dkhar pyndik ba u ïa kane ka Khasi. Hano rukom pyndik u. Pyndik u thad u lukor, ka to u lukor. Kata ka, kata ka jong ai kane ka sorkar Bangla re, ka jong ai paidbah ma ki kane. Te shu beh lada phet phi sha India, nang burom kane em ne trai ka Bangla, em ki kren trai, ai kane nyu ai shu lada phet phi sha India. Kumba long te te long. Lada i wan ma kane na te i sah shane ar snem lai snem. Lada i leit biang shi te ïoh beit. Ïoh beit. Bangla te ïoh. Kam hap shim passport na ïa shane ka. Em, mynta te la dep leh passport. Phi ïoh jingtip ai trai katno hajar ai Khasi ba don sha Bangladesh. Sa. Shnong katno tylli ai. Shnong, shnong. Shnong da Bawdiam. Kumno pynshisha phi kumno ba phi dei uta uba ïakhun ha kata ka thma? To ji kumno. I long ki briew kiba training shapoh India. Ki em ka gazette number. Gazette number. Em gazette number India. He kata gazette number ji ka sorkar Bangla. Tau, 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 tau. Gazette number. Gazette number shu mo pa? Ïa ka gazette number shi 27480. Number shu phi. Ta number por. Betul. Ita pyntraining ka India te. India te. Te nti kine ki Khasi kiba sah hapoh Bangladesh, kum hangto ha shnong ma phi, em kiba rung kam sipai ne rung kam pulit Bangla? Ïoh kita. Ïarap ïa u, ïa leh. Na kano ka daw ïoh kita? Mane ïoh kane, leit. Leit. Leit kita. Leit. Ju dep dkhot beit ki ton. Kwah. Kiba treikam sorkar em ki. Ki don hi kato kano ki Khasi. Kumba long mynta te long na ka liang ka sorkar Bangla long ka la burom hi Khasi. Namar ki khynnah skul ki la bun kiba nang ba stad. Ki la treikam sorkar ki don. Long ka la leh bha hi sorkar. Te ma hi em phin kren Bangla em? Ma tuk tak. Tuk tak. Tuk tak ma. Nang ka kren Bangla bun jat. Shu ma kren kane kren Sylhet. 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 To kren noh khyndiat kren Bangla ai khublei ïa ka sorkar Bangladesh. Kren. Mana ai khublei. Ai shu ai khublei. Kren na ka Bangla. To ong ka Bangla, Bangla. Sheikh Hasina amra lagi khub sahajjo di. Khub sahajjo korche. Sheikh Hasina sorkar amra lagi khub sahajjo korche. Mane burom ai. To ong sa da Khasi, ong sa da Khasi. Katba sngewthuh. Ka Sheikh Hasina burom ba ka man hi. Te phi ruh sngewnguh hi ong. Te ong kan. Sngewnguh.